Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Step into paradise at Mawsyntelang Nongwar, your sustainable escape into nature's heart. U Bah Shanbor Sohtun, uba dei u trai jong ka Saw Ayam Restaurant, u la mih shakhmat ban pynshai paidbah halor ka jingthaw jingkulmar jong ki kharmetor hapoh ka restaurant kaba la jia ha ka miet sngi Saitjaiñ. Shuh shuh u Bah Shanbor u la pyntip ba halor ka jingjia marmar u la pyntip noh sha ki pulit, bad ki pulit ki la rah noh ïa kitei ki kharmetor lem bad ïa uwei u nongtrei katei ka restaurant sha police station. U Bah Shanbor u la ïathuh ba ynda la poi ha police station, kine ki kharmetor ki la siew noh ïa ka bai dih kiar kaba ki la dih hapoh ka restaurant. Te kato ka sngi dei kaei kaba jia, ngi ruh ngi dap da ka jingsngewkhia mynsiem hi kum u trai ba peit ïa kato ka bar ka jong ngi kaba don hapoh madan Sohsaw. Te kaei kaba na ka liang ka jong ngi ka long ba ka jingïakynduh bad kito ki khynnah kharmetor lai ngut saw ngut hadien ba ka por ka la dei ka por khang ka jong ngi ïa ka restaurant. Te na ka liang ka jong ngi ngi phah mih ïa ki, ngi ong ba kin mih noh. Te na ka liang ka jong ki kim shym la treh ban mih. Bad hadien ka long ka jingpyneh ka jong ki, wat ban siew ruh ïa ka pisa kaba ki la dep ban bam ha katei ka restaurant. Te hadien nangto ka long ba ka la mih ka jingïaheh nia nongtrei jong ngi bad kito ki khynnah nangtei. Hadien ba la poi ka jingïaheh nia, te na ka liang ka jong ngi ruh ngim kwah ïa ban mih kano kano ka jingwuri wura. Hynrei hadien nangto dei ka long ba ngi la shu phone beit noh ïa u pulit. Hadien ba la phone ïa u pulit, te na ka liang ka jong ki pulit ki la wan nangto. Hadien ba ki la wan ki pulit, te na ka liang ka jong ngi ruh ngi khang noh shen ka dukan. Hadien nangto ïa uto u khynnah jong ngi te la shah rah lang shatei shapoh thanat. Hadien ba la poi pat hapoh thanat, na ka liang ka jong ki ruh kim shym la don kano kano ka jingpyneh ruh, ki la siew shen ka pisa bad hangta hi ka mut ka kam ka la poi noh. Te kaei kaba hato ka sngi ruh namar na ka liang ka jong nga ka jingshisha dei ka mut ma nga hi nga dei u trai jong kato ka dukan. Te ha kato ka sngi ruh ka long ba ngi phah ïa uto u Bah Shiv Kumar, long ba un leit pick up noh ïa uto u khynnah jong ngi ba la shah rah hapoh pulit. Namar na bynta ka safety, te ka ban ïa uto u khynnah jong ngi la shah rah noh hapoh thanat. Te ban ïa buh pat ïa u sha hapoh ïing, te nga la phah noh nga na ka liang jong nga ïa uto u Shiv. Hynrei ïa ka jingshisha dei kam don jingdei ei bad na ka liang ka jong u.